Tonga ai kublay yapi baro kiba ju snap igini gi jinkren jonga lamagani ka voice message ka mga ai malaga por. Nga krempen mi igini ka voice message kumakatuan ni tayo menta. Kadaw gadi namarba ngidon shibun ki program. Ya kabangila pelong hagini ki tayo. Kata kadai ka Festival of Grace. Kabangilang kumtulay sngi. South sngi ay bat kumjuru haga jingday bat katu Thanksgiving service kabangilong haga next Sunday. Bat nga tip bang ngila penmi bon ki videos ngila penmi shibun ki jingkran na kitu ki jingseng na kitu kadangam kwa bangan ai palat igani ki jing hikai nga kwa ba pian pelet jingmot ikitu ki jingkran ki jing hikai ki bangi yo na kitu ki jingseng ki bangi penlong kerpang hataya polo bat hang tia po ke community hall jong kawaing do te mentai ke sngi ngan sedang biang igani ki voice message but ngada kwa ru ba nginya hikai baha ypi baro ki bu sutanat ban snap nginom shong thai na liang jongang nganyai peteng ban kren nganyai peteng ye ban ai ka tin ge jong play shi ki brio baro namar kade ke jingkit kli jongi kum ki brio jong play ban hikai ki brio kat bakum ke jing ai bet ke jing pen pau ka bo bleu ai hangi ngadang shidap kren ya ke jing kren hagani ka recording ka bangi penmi malaga Sunday ka ubije nga peni ba ni haban siu ya ram ka banga kren ang to kadai hagata ka pang bangim kwa setia ya ka bangin kit ram ni kwa bangin ni ai kren bangin ni ai kren ya gani ka tin ka jong play knang ba ni don ka ram ka kraw bangi haban siu ladang melap iga gospel ga do Jesus Christ tinga donang ni mentagisngi banikai fi gaktin ga jong play kaba nga kwa nga nikai mentagisngi ga dai namal nga puli ga ga Bible ngayo jing mentoy shibon nga jing dai bat kani ga phang ka bangin kren hagani ga por ta ga dai nga shiti ka jong Petrus ka ba ar ngini puli nga ga lanang ka balai ya ga jing pen kot jong u haga shiti ga bu tho haga ba ar mo ga shiti ga ba ar jong u habo penkut agal nong ka balai but abo ai kublay but u ai ga jingan tu haga de khot ga bakhat du e u ong kumne kata ga dei haga de khot ga bakhat pra u ong henry tu pin nang roi haga jing ai ai but haga jing tip yo try but u nong pen im jing u Jesus Christ ha u to onlong ka buram mentaru but adu ka sngi ka babam jukut amen to pin nang roi haka jing ai ai but ka jing tip yo try but unapan em jingi u Jesus Christ kani ka kitien kadai ka basngot nat adu kata ka bau Petrus utho bahadin bau la kren shibona ki artli gi shiti gi jaw habau pin kut daga ne ka kitien kamot ka jing pin kut kadai ka ba kham dan kam na gi jing tho ka jaw u ong kani kadai ka banga kwa bangan ong yapi bapidei banang roi bapidei banang sana ga jing ayai bar ga jing tip yo try anu nang panem u Jesus Christ fi ka jing kwa ka jong blay yang apa di fi habangi shakri yo try kadai banginang san hagani ga jing ayai ga jong blay takadaw ay ka tengi ga ni ga jing kai jonga san ha ka jing ayai fi ka don kam kata ban san hagani ka jing ayai banang roi banang san mo ban grow hagani ka jing ayai namar ngan si ongkum ne fi dan ki bam sngot ho bon bahaya hagani ka jing ayai si bon ba ki brio kim sngot ho ini ka jing ayai ngayo iwat mangaro nadu basdang jong ka jing shakri play adu mentagisngi ngam ong bangala la ban sngot ho lon rai ngayo iba ngadon shibon ki bangam pat snot holut ye gni gijing ai naman nga puli ga Bible kam tami gijing tho gi jong apostol Paul ngayo iba ngim pat snot ho shai ba gni gijing ai hadu kan no gni gijing ai ka kraw
Ba dei ke te daung kwa bang nile kat bala ban hikai ia pi ban plate igi tegi perda jong ke jing kang mo ki ba penwet ingi banginum la ban yo ilut ia ke jing ai ko jong play. Namar kat ba pinang room shagani ke kamera jong ke jing ai ke jong play. Finang yo i ke jing liu jong kai ke jing yar jong ka ia ke jing jerong jong ka. Tinga kwa bangan pen i fi haba u Petras u tho i ke city. Haba u ong to pinang roi ha ke jing ai ke jong play. Kani ke jing ong roi ha ke jing ai ke jong play nga kwa ngan pen shai kum ne. What let's not hope bakla. Baka jing ai kam day bakat ba pinang shakri kanang he. Kam day umta. Kamut bak pi shakri mintai jing ai ret api. Nang tade nda fila shakri ke jing ai kanang he. Kamut kumta. What let's not hope kumta. Ka jing ai kam day kumta. Ka jing ai kadai ngan ong kum ne kadai kabala biang. Mau namar kat kum ke gospel ke jong uyanis haba utho ya gani ke jing ai u ong kum ne nganda pule fi hagani ko na pun shai bai gani yanis kul nang ka baning kong de khat nyau ong yanis gani ong nabaya ka hukum la ai da Moses Henry ke jing ai bat ke jing shisha ki wando Jesus Christ ka ba mut kum ne ka jing ai ka ba blay u ai da Jesus Christ ka ba wan da Jesus Christ kadai kaba kraw kaba he kaba ngimla ban snow toilet kadai kaba yar kadai kaba jilio kadai kaba mongala ban ong kadai kaba pihaban jingi hangta jong kata jing ai kaba pihaban kat bapinangla ban jingi kata kanang jerong kanang kamut ba ka jing ai kanang he nang he kadai kaba la he lupa kaba yar kaba kraw ka shong hangi shimet kat no ni roi haga ni jing ai kat no ni nang snow tho ni jing ai kat no ni nang lap ni jing ai kat no ni nang champagne ni jing ai kat no ni nang ban pentre kam ni jing ai haga jing em ko jing fi ka taga dega banga na kwa meta ka sngi bangan pen i fi haga ni por nan repeat biang khandiat what no mut baka jing ai kat bapinang shikri kanang he nang he what let nge ikata kajing ai ka de Jesus Christ kada no Jesus Christ udah tribe one rai ka jing ai bagani ka jing ai ka de bala biang lot ka bala kraw ka bala da kraw pala but kada yangi mangin persyang panangsan panang roy hagani ka jing ai kat papinang shikri kata pinang sungut ho ka jing kraw jongka kat papinang shikri kata pinang sungut ho ya kata ka jing don kam jong kata ka jing ai but pinang lap pinang yo i fi de na kata daw nga shi sungutanat bangan ong fi ga ni ka por ya ga ni fi la da pin puli ya ga bible ga gospel ga Yohanes kalau nang ko basa nga shi sungut la bai ga ni nga daw shi dep kran ha ga bible sini nga shi sungut la bai ga ni ka jing sungut la jong ga ni bau jisu ya kran ba ga ni ka kintai ga baklim ya ga ktien ga don kam pala fi gani gani rap ipi pin su tho u ong ko ngan sim tang ko be khat bo ong ye gani ka kin thei ha ga to ko pung jo chakap pi ti bo ong ko no na ho sao na fi puri khat bi si pho ong gani ka pri ong ne u jisu le tho ba u la ong ha ka la da phala i tho ye ga ji ai u blai but u u long u ta u bo ong pha to ai hanga bandi pha pandala ai pandala pa na u ken ti undala ai ha ya ko ko bem fi ni ka tien ka dai ka bangi ni hapan da perkhat ba ngaju shong ngaju underline ni ka khat aga bible jonga bale ngajai perkhat try me kren kat ye ni ki ba what ki bala shikri blay la slam ma ni ka por ka jingin da kin pat so tho ni ki tien kum no bo jisu kuran ni ki tien aga ni ka kai kata ka ba penlengo inga ka ba penpla nangen ukren khnang nang ne ban pen snot ho yengi mata u ongkum ne snap u ongkum ne u jisu le tho ula anga ka lada phala itho ye ka ji ai ko choplai
Fi hang ne fin su ho. Ba kiton ki priu ki ba it ho ye ga jing ai hagir kom ba per ba per. Ini pe ye ka ta ma da gisni. Fi lada ka dei ba pin san hagir ni ga jing ai. Ka shong kat kom ga jing it ho ye ga jing crown to ka. Fi ka ni ga jing ai ka dei how Jesus Christ. Mau ko madan way long kren wang. Ka jing ai kam dei da ka way pa ka subject. Wang ka jing ai ka dei ujisu. Oh. Grace is not another subject. Grace is a person. Baling kren nak tin English namang yamdang kitin ka siga ba kambiang ya kata. Don way nong kren uba ang kajing ai kam day satia da kaway pad ka subject. Hari kajing ai kaday ka badan how Jesus Christ kaday Jesus Christ. But day na kita daw nga kwa ba pin mo labi puli ba ba Petras mene wong tu ka baar Petras na malari ka ba prawa to pinang roy kajing ai para kajing tip yung konjang o blame mo Jesus Christ. Right. Well, no, but Fica man kajing ai kada na Jesus Christ. Ma pidan ka man nang kam ito kam bahay yung ni kajing ai. Pe ang ni wang yung ni bre wang lada pala ito yung kajing ai job play. Ki jiu ki ito yung kajing ai. Ki bobon ki brio ki klamit ho yung kajing ai. What ki Kristan ki bobon ki klamit ho yung kajing ai. Ni klam palit ho yung kajing ai. Hagaru kom ga badai. Don gibi ito yung kajing ay tanga garu kom jong kajing penim. Don gibi ito yung kajing ay tanga garu kom jong kajing penim. Hot kadai ga bakraw kata. Namangi puli na ga Bible ga shiti ga jong Paul shaki Ephesus kada nang ga baar kada khat ga bakrabat ga bakandai na si ngini puli biang na magari ga Bible study nga kuangan da ikai pi ya gani na marang ni Philip ba Paul ha ba utho igani haga shiti ga jong shaki nang Ephesus kada nang ga baar kada kada nang ga bakraw adu kata ba uda penshai gani nang ga baar kada khat ba pras na kan puli wang nama daga jing ai la penemi pi daga jing ai ken gitaru om la pi kalang ka jing ai ka jo play om daga jing le ba uno nur uno mi ban sno sala fikidan gi be itho ya ga jing ai tangata yalap tangata hikai tangata kren tangata nge tangata fidene ka daw ka jing ai mde ba kanang he ka shong kat kum ka jing itho ba ga jing nam te lew ya ga jing crowd jo ni jing ai kani ga jing ai ka shong a pi tho adu kan no kadang ga por ba pi let ang kawai ka sinong pi tho tang to rin na fiklem rung lot chupo pi mi tho lot e ga jing dan to po kidan gi jaka gi mga let mga klem may i kidan gi sinong barit na mga yu itang na surap wahan dang la rung chupo sinong beheba na mabalit na siyo itang na surap kidan gi pri gi ba yu i lan gi ba ito e ga jing ay tang na surap tang na bar ay mo yu play bagi pri gi ito e ga jing ay bagaday haga pang jong jing kanem kadai ga crowd ga ta kadai ga snow lab nang no kadai ga bangi deban snow mo you play bangi to ga jing ai haga jing dai ga jipnem bat ngi puli ni shi shi absas no baar kad khat ba pra ong nama ga jing ai la pani mingi ni shong bai ang tangi snap bai ang tangi per khat bai tang ta bat ngi klem na tre shu ga ban tip pat apot jing ga jing ai ga jong play kadang suka ide ga bangi deban roi bangi deban san na ga jing ai bangi deban itho ga jing ai fi ka shong ka jing itho ga jing ai ba ka jing lap la ga jing itho ya ga jing ai ga jong play ka pelong yo tu brio la ga tu ko brio ba kinang khamsan kinang khamla ba le shibon ki ha ga jing em ga jong dan gi be itho ga jing ai tang haga jing bahaga job play dan gi be itho ga jing ai tang ga por ka ba gidan jing
But kitip ba ka jing ai jong play ka ba ai boy ki ba gila man job itu jing ya. Ka taro ka ba dai ngam ong ba ka dai ka bam dai ka dai taro. Nama da pipuli ki ka jong ki Hebrew la pipuli ka nong ka sao ka kren sai ni ka ong ha ka khat ka ba khat riu ka ong ni ki tem. Namar ka ta te tong ni wana jan daga jing silo ka khat ka jing ai bagi ni opriang ka jing snai bagi ni shame ka jing ai ka ba ni rap ni ha ka por ka ba tan kam. Kaman kene jing ai ni bo ikaruan ba ka por po badan kam nang idan jing ni sulet kene jing ai bar kene jing ai ka ai bor ni bingila ban job itu jing ka dai ka badan kam ka ta ban it ho jing ai tangkat ke jing penem ka dai ka bakrau ka ta ban it ho jing ai ba ka dai tang jing ba ka job ka bayar ap ingi ha ka por ka badan kam ka dai ka badan kam hari ngakwa bangan hikai fi menengi ngini kren kamba gini hagini gi jingi kai jingi hagini ga voice message kanang babin kamsan hagini gi jingi ai ngan pen i fi ngini ga par ba kat kum gini ga bible habo picture so ang to binang roy gini gi jingi ai u paul ru kren ba ga dengi bangin runglut chi ga ga jing kraw mo ga ga jing krhai jo ga jing ai na yo I kambo no no brio no wa support yegene bo no brio udah snot ho shai yegene ke ching ai kabala ayo na la kren bon se ne gene tamba na kwa ba menta gesni bangan hikai biang yegene khrang ba nam kwa ba ka jing shikri play jonga ba jofi kan sakut tang ha ga tu ko bangi itu na bi itu tang ge jing penem kamar pen perkhat be tang kum no bangi yo jing penem bat bangin mo man su yat be tang hang ta ban berkhat be tang ite jingpnim le jong bat nang ta de ban ri le de bat ban mo kum ta ban yo jingpnim ka ta kampat de setia ka ba la biang le la fi itu igni ge jing ai tang ge je de bat ke jing bah ge job le ge jing ku ke jing rap ka por ka dan kam ka tar kampat de biang ka ba ngayo I yo no brio wa support bau itu ige jing ai ke de ge kom ke bobon ba bat ngasutanat bangan pen I biang ige ni ngini puli biang ige ni na ke sidi ge jong uhi ge bu tho kata ka de ge jong pol she ki karin ge badin kong ka nang ka bakhat san ngini puli na ge khat ka ba khandai bat ka ba shipho u ong kum ne namar ngalong u barit tam na ki apostle u bangam long ba de ben khat nga u apostle namangala be benye ge balang play u dan ge jing so tho bo wan na ge ta ge jing long pe u ong kum le khal ba shipho henry da ge jing ai e play na long ni ge bangalong ta ge de ge ben kong fi upin I ne ba ge de ge ben kong henry da ge jing ai e play ngalong ni ge bangalong fi puli ge ni khal ba kham dai u ong nga de wo be benye ge balang ka ba mot na nga kren be u de bom de ben yo jing ne Andre ha khat bi fo on re ta jing ai play ngalong ni bangalong kamot uyo jing ma uyo jing pinem de po ni jing ai sngapa ndanga de kut tangata fi ngi ki ba khambon ni kren tangata ma dale chineng shirum ngi tuwairu ngi kren ba ki brum ni shomet e ni bangalong mentaro de da jing ai ki jople nda oi e fyong da jing ai ki jople ka de ta baro ka bangilong ka de jing ai tamba ngayo I bakal ni ka bangi ong wa so pol ong da ka jing ai bleng along ni ba long ha gbigin tin wong kani ka bang along menta ka de jing ai ka chop ka de ka basngo ta nar ta uyo jing ma de ta hele u khlem ko te ta udan ka jing yo I ber ka jing I tho in ka jing ai uda san na ka jing ai uda roy in ka jing ai na malai udan ka jing I tho in ka jing pe wong no wong bat ka ta ka jing ai jong u ka bala ai na kam shim la long le no e ken Ndai tang bang ngasilong u mo utaw bala yo jing bnem handai ka taga jing ai ka bang yo ka khlam long ya na yenga balai wong bne wong ngala 3 minute kham tam sikat dei ki baro pen ban om nga handai ka taga jing ai play ken ka bala don lambat nga
Fica ba pawang ni. Bakidon ki priyo. Ki ba yo ibe ya ke Jingaiei tanga ke Jingaiei ba ke Jingaiei. Don lele ki priyo ki ba khamsno tho ba kalashi sho ini ke Jingaiei. Ba ki prikhat ba ke Jingaiei ke de ke to bu blai ushu mo kila ang no kumbaya le exams ki priyo manchwa. Ka pass mark ka de life ho. Uyo arpo nyo. Tu no hikai u I grace no life marks. Tu the top +3. No, tu pass poi life ho. Tindakali ang piyo katno ka match wa ka jisang la pil tama u grace no ulong hikai life marks na yo poi life ho na pass. Kidon ki ba perkat e ga jing ai e tangkom taro. Ba ushu at e fi life marks. Ngam kwa pin snot ho kumta e ga jing ai. Kani ga jing ai ka bangi yo mangi kam de kumta ka ta ga ba bakla ka ta ga ba bide man bread jing ai ka kala ya per kala bakla lo ta. Ka jing ai e ka ba play u ai shingi. Ka ba pimla shuban tau e ga jing crown jung. But what supal for you eat a brew of crow haga Bible. Namar uklem kut tanga kitay buong dagajing ay along the along. Hari uong gini kitin ngala 3 minute kamtam sikat day gibaro penban mde mga. Hindi kita kajing ay blake and kipadon naman nga kamot katu kajing ay kabawa supal uyo ningkong kaday kajing penem. Hari kababot nang tagaday ulanang san, ulanang roy, ulanang kamsnel tho, ulanang lap, ya ka jing crow, jang ni ka jing ay. But usala, but le, shibun ki ba crow, na ka bentaw blay. Usala bo de nang tho, shibun ya ka jing shy ka bo yo. Usala ila de bu de apostol ba crow, balaban, wanra ka jing kalay, rigi chait ben real. Usalap udan ke jing snau tho kat buka kabubon udan ke jing la ye ka ban le shibon piniang ke balang ban le shibon ki ek crown na ka bantau Jesus Christ baru ni beri wong ngala 3 minute kantam shibon ban ki baro bale do ang ta snau makren sarong nama bale uniu beri wong penban mdai manga ndre ke jing ai ka batrei hanga ngakwa ye ka ta menta ke singi bangan ong fi hagane ka par what you ang ke jing ai ban na pe je la isnai. What you uncle jing ay the page if you pay jaka ka piklam la kay ru piklam long ay ya. Nai shukuna ni jing ay gam day ka pilong if you pinang poi shika kodit pinang isan ay fi ka jing ay ka day ka kraw pala. Bala fi klam it ho ni jing ay kan pen poi fi shika jaka ka be. Tagadaw mas krani ni ba san haga jing ay. Yo yana di lap yang ni kecing ay, runglut cing ni kecing ay, sedang ban mau ban tenru ban penki ban wat ban yele kat bala ban tray yang ke kam ke job play lani ban le iki ba crown nam tau try, dah ka ba pi rung cing ni kecing ay ban lap ke kecing ay try ka ba medan ka ba crown ke cing im jangan ka ba ngakwa ngala yo kecing penem ban ngatip ngala rung ni kecing ay ban apa jangan ni kecing ay try ngatip dan si bon ba ke kraw ki ba ngade ban lap ika nakata ka davi ngayo idan ki priyo ki ba klem so tho ikane la daw nunu priyo la ba le ki ba kraw ga ni ga jing shi kriya ka pertai cha na fi de bo tu priyo so tho iki jinai ngayo iyo no priyo yo afso pala bu tho ni ga jingai ngam la shu ban perkhat bau no priyo krawa du kata pet ini puli gini jing ai ga but khono kat tu ni ini puli ning kong na gani ka lenong pesan mo khindiat ini puli ni lenong pesan kini ki kitien ga bo kren ni gede ga krawa pengan si puni khindiat aga jede ba jing ai puli ni lenong pesan shom jongi nongrom na ga shiti shi nongrom lenong pesan ini puli khindiat ga ni ga shiti kada kraw shi sham pay wong ko ni khot ben ko na magata bala pen saling ni ga jingai ni ran ga jesu balo play da try jing Jesus Christ da uru ni yo e ga jinglam prang da ga jingai chapo kan ni ga jingai ga bangi ya but ni snokeman ga jingerman
ia ka pura mo play to ga kwa ngan pen i fi me ga singi ba pin so to ba ia ga ni kiting ga buang wang wang ni kiting wang ngila yo e ga jing mo ia ga jing puk san ga jing ai ida ga jing sok ba play to Jesus Christ ni yo ia ga jing lam parang da ga jing ai fi kamu de da ga jing ai ni yo ia ga jing lam parang ban le yo bangin yo rung sepo snaba bangin yo rung sepo jong ni ga jing ai aga bangin ya fi udah keren ni ga jing ai bagadai ka ba kraw palat ka bangin yo rung sepo dan de ga besian na bar vi pule ba ni si wang da uru ni la yo i ga jing lam parang da ga jing ai sepo ka ni ga jing ai aga bangin ya snap hai ga ta ka bangin keren Fila yo rong ne em support ni ge ai. Fi yang ne em support jong ni ge ai. Ne fi yang ne bar. Fila man keren sepang ge ai. Fila man ya lap wat sepang ge ai. Hare bi kidang yang ne bar. Fi klem yo rong lo support. Wa so pol wang da u mo da Jesus Christ. Ni yo e ge jing lam prang kamot ka lenti ge bening kong e ka bangin yo rong ge de ge ai. Tang bangin yo rong seno support jong ni ge ai. Kalau kamu pimut bandrung, akan kono ke yang jong beriu, bahaya mukhaw. Mani pet, mani kendo, mani syam, bapini mat, lese filet wat ke jinan kamang ta. Pidang supaya dang age, pidang ikendo dang yo security, udang suple ke age. Henry, nda fila yo rong supo. Piyo iya do kan no ke jing mayan, ke jing kraw, jong ke jaga. Kano tambe ni kendo lelai yo try jong ke jaga. Fi kani ga khat kani ga lanang go pesan ga banga pule mga kani ga banga nga snot na adu kata ka bangan perkhat igani wat ladangam ngam ong bangan kren lut igani rai ngan sipeni pi pe wong no khat san jong ni ga lanang go pesan wa hare om kum kata ga jing ringkang kum taru ulang kata ga jing ai namala da kata ga jing ringkang jong to wei kata ga bobon kila yak no da khamtam sibun ken kata ga jing ai blai ba kata ga jing ai ga ba ga jing ai ka jong tau wei briu ubau Jesus Christ siapa ka ubu ini ten kala roi kerhai si kita ga bobon kala roi kerhai fikila da firung le cepo fi yang na ga jing ai pi mi ang shua ga ege fi yang na pa ga jing ai pi ni ga jing roi fin da roi kerhai pet da pi puli lut ga ni wang kum lo wang senap kan puli khat bakhat ni wang namala da ka jing ring kang ga jong to wei ga mo jong adam ka jing yap ka sin sha da to wei kham tam si bon ken kita ga priang ga jing kan rei jong ta ga jing ai bat ga jong ta ga jing ai jong ga hop kin yo sin sha ha ga jing em da to wei about Jesus Christ snop noat mga ong fe bangi klem lap yigini tien ha ga jing ya de teaching ada yung new brio aus to Paul uang yigini gitien uang kum ne snap nganda pule ba uang kum ne da kam tam sibon ken kita ki ba priang yaka jing ken rei nganget episode ko si kai ka ktien ken rei yaka ta ga jing ken rei ka jong ka ta ga jing ia kanu ngat vila yo I ba ga jing ia ka long ken rei ha ga jing im jong ne ka shulong shumulu malane wat yang na gate wat yang na bar na khwafin room sipa yang no apa jong tu ga jing lap dan ayo pa tu ga jing ia san na ga jing ia roi ga ni ga jing ia nama pelai kani ga ga ba snot na udo ang ne but jong ka ta ga jing a jong ga hok kin yo sin shar ha ga jing im the way about Jesus Christ fitip ni ktien ga dai ka ba hor ba banda gina rumlut si ga jing ai habang ida na po ga jing ai ga jong play nilaban sin shar ha ga ni ga jing im nilaban sin shar ha ga ni ga jing im kamut nilaban peniat sibon nilaban hukum sibon gidan ikhtiar sibon apa ga ni ga jing ai
Takadang na kuat ba finum time. Ini ay pitang ini ke Jingaiei nang ni sikaman. Ba fin itu bah ya ini ke Jingaiei ke jople. Dekat tu ke ni ke puangan penkut ini tuai ba fi. Ko try na aidut sheme ke buram. Sngongo me try lang tak ni ke puar. Pada tu tuai ya play ba. Kini ke priu ke na san. Kini roy agak ni ke Jingaiei. Bagi ni itu ya ini ke Jingaiei. Agak kerteng ke daun Jesu itu. Amen, pada amen. Tu boleh kau kui pi, kau boleh cuba.